hatu phi ju ai dao yo blai bon sin ki briu ki ju ai dao ki ong amla ban shakri yo blai namar badang don ipa lani badang don imei lani ba kamsha ka lok lani bam sha ulok lani bam sha usamla ne bam sha ka samla shibon ki dao ngila ban penmi habau blai ukhat yangi tadeng tang kwa banong yu phi ka ne ka sngi phim dei tang ma phi uba ai dao ne ka ba ai dao habau blai ukhat ki don shibon ka bible ke ba ju ai dao habau trai ukhat oi ne ki tau long usamla ya ka bau trai ong ale bot yanga khilet yalap ya ka gospel la yalap ya ka hima ka jong blai uniu ong ba ipai dang don ap da layap sho ipa ngan tap ipa da layap ipa tadeng tangan sabut ya metrai ukpa jong u le si ulong ka jinjin thot ya u ukpa ulong ka jingma ulong ka jingwit ya u ba unbut yu trai wong ap da layap shi ipam dan jingwit sho dan jing sengosi sho da dan ni pa yo sengosi wong la dam dan sho ipa te ngan shakri ya metrai ngan bot ya metrai jisong e wayap untap yu bayap re ma me khilet yalap ya ka hima badeng ta yo philong tu samla na badang ai dao ba dang don ki ba hieng ki ba hasam udan so we ru de wong kwa ban bot ya metrai tang ba wong ngan ai khublei shi ki ba hieng ki ba hasam ka mut u bu shai ki priu nang kong ke jing im ke jong o wala da imei pai sha nga tangan but ni metral da kim sha wa ngoi e nga try nga nge me sngu thu ya ka condition ke jonga i ki jing e ke jonga bon ki priu ki ong ban shakri try ki mut ban shakri lai lut ne ban shakri in the open namar ba ki ting yu tunga ki ting ya ka tengah lalu bu ai ka no no lok ram tau tengah bu ai ka no no ram ma tieng be yu tengah nri try te imat mshep tieng lani ya ka lok lani kimi pai khu ne no ya tieng tadeng ta bau trai la kran ya phi awat jo ai dao bau trai khot ya phi wat jo ai dao ban bu kan don ne ban bu de kini kita ya trai udan shibon ak tin jebleng ngi i ba kidan ki ba ai dao bau trai khot wei ne kita de jona wong khile lap chne ne ve wong an le lap no kim no kita ki briu kan sngo yanga ngam de nong ya lap banang ngam de bo pena ktien ngam de bo bang uba la ban convince ne ban influence ya ki briu kanum dan ki impact la danga ngalej ban yalap ta kada ha jaka bun lech ne ve ulej no shatarshish udan sa wei da bauta di Moses bleu la khat Moses wong nga lo ba thlun te trai kum no ngan lech ban kren kat yu pharo ngadei u ba thlun kum no ngan kren yu ne pat ba ro ngam dei unong kren u banang nga thlun wong u Jeremiah ro wong along khna ngadang khna than trai me khat inga kum no me khat inga u khna bangangan lei ban long kat utau nong ye thu lo pau jong me Uzaya ruang kumno ngala ban long to shakri jong me namar ba ngadang dei unong pop hang ne ka sngi ri phile si phiong kumno ngan shakri metrai namar ngala le pop palat ane ngamnang ngathlon ngamnang ban puli ya ka bible ngamnang ban ruai ngamnang le ta ka daw pi ai la jong jong ki daw nga snat nong i ka ne la phimnang ban puli balada phidang i thu i ka pisa ya kot arjar ko san spam ka ba mut phinang be hi ban puli ka tin ki jong blai namar ka pisa ka long ka badon kam lada ai phi ko chispa lada phi de ban bia pisa lane ban kliang pisa lada phi ya khai pateng ngange phintip ban phai sakat no lada de kat no ru ka mut phinang ban khen jing khen ka ba mut phi thu ya ka pisa ba nge lada phi dang i thu ya ka pisa pini thu ba ya ka tin ki jong blai lada phi ong ba ka tin jong blai ka long ka badon kam tani ta wa jo nga bothlun nga bom nang nga babi nga baduna nani kani ka kam ka bangang tre kam sha ya nga kam ailat ya nga bangan saki kam ailat ya nga bangan phla kam ailat ya nga bangan long lai lut ban shakri utrai wat ai daw ya ka kam kani ka kam ka de ka kam ka bleu ai phi ka kam ka khlamte phi in re de ma phi bate dala de la de phi don ha ka yo ka hat phi ong an shakri utrai mar ka kam yo ngi haban ya khai pateng nang tang ngi haban ya thok gi ka to ka ne ngi gi jing tho gi jong ngi haban pan khia si liang kom ne kom tai la dam le kom ta le sing inom yo nong ngai kwa ban nong i phi kam de gi jing trai gi jong phi kam de gi jing nang gi jing start gi jong phi ya ka phi nyo gi jing kar khu wat jo ai daw bo ngam la ban shakri u ble manga nga pop plat nga de batu nga de ba ju tho tu la ne nga ju nyau tu la nga ju le tu wat jo ai daw go kum kata utrai u i je phi utrai u khot ya phi knang baun le gi kamba ga jim ga jong phi ngasngut tanat igini gi wei pat abo trai khot em kum ta hi ki pediang bat ka banin kong galong u trai khot ru
kumiu Noah haba blay ong Noah tay kan gi ling Noah klom ngam deu engineer klom ong ba ni sei ka tangan tip sei ka tanga dei tang nong rap Noah klom ai dau bulong mga dei wabiet ngam judan kata ka jing tip ka jing nang blay pen kala engineer yaw nong rap ban nganget un pen kala ka jing im ka jong pi na kata ka jing bam nang sya kata ka jing nang na da pi dei bot thlon un ai pi u thlet ba pena pin kren pin pena hado kata ta pi kren ma pi ka ktien jong pi kan dat ka ktien jong pi kan bet ka ktien jong pi kan pen kala ye shibon ke men sim la da pi ong banga dang khna than utrai pen rang ba ye pi ban nganget un ai pi ka jing long rang ba ha ka ba kan jaman sim un ai pi ya kata ka jing long ya ba ki breu kin snap ya pi ha ba ki breu kin pet ya pi kin i ka jing long rang ba pi wadong ba pi pop than utrai u khot ri kinong pop khnang ba u un pen hok khnang ba un ai kata ka hok ka jong u ha pi badai ta compare pila le pop ka no compare pila jingai ka no utrai u khot khnang ya pi ba un kan tha da kata ka ding tin jublai ke thu ingi ha ba isai ong along ba pop utrai la pai angel jong u la shim ta ka ding nakataka duan ka jong blay nakataka lawar ding ula shim ito ngau da kan tha aku sintur bat u blay ula pen khot ya isaya un pen khot ya pir kum jo un ai pi ka ktien un ai pi ka ding ka jong men sim da tor ngading un kan tha ka sintur ka jong pi ba pin kren da ka jing pen slek ka jong blay pin kren da ka bor ba da ka authority ka jong blay ha ba pi kren shibon ki bor jo ka jingdom kin kan ria pin kren ba ki breu kin yo kya fi kren ba ki breu kin yo ka jing pedem fi kren ba ki breu kin yo pediang si sayu try ba nganget mdan ke ka bam la ba try shi surrender bi la de pediang ya ka ba try u khat ya pi nget u Petros sabu Jisu khat yo u klem benut ya kata ka ling ka baladap da ka dok kha wong na do menta ka sngi ngan pelong e meu nong tong breu am shu nong tong dok kha u la nget na ma ka sngi ha ka ba Petros us dang ban ya lap la ha jar ngut ki men sim ki wan sha ka jing penem padeng tau Petros de e wanang bestat de ba ula yo shibun ki PhD ne ula yo shibun kita ki doctorate ki jong udai tang unong tong dok kha u blay ula penlong ye u unong tong breu de u men sim jong utrai de u men sim jong ka bor ula yo diang ye ka bor ba de kata ken ka bala penlong yu we na ki apostol ki ba kraw ki jong utrai tadeng ta compare pi don yu compare pi le yu compare pi long kumno ro ha ba utrai u khot ngangan jubab mde tang mengi shirwa ha ki jaseng ha ba u khot ngangan jubab em kan mde tang ka jingwa hen re ha ba utrai u khot e pi ka ni ka sngi pediang ye utrai un penon kambor ba ye fi un peniang ye pi ba pinlong ken ka jingker khu ya ka ni kari pinlong ka jingker khu ye ka bawon ki men sim pinlong ka jingker khu ye ka hima ka jong blai tadeng ta pediang ye ka e ka ba utrai u khat what ju ai daw what ju pen mi ki daw kum ni kam tai ka e la shai long la daw utrai ai daw ye pi pat kan e ha ka ta ka por tadeng ta ba utrai u khat ye pi na mar utip ba udan kam ye pi utip ba ula an penon kam ye pi utip ba pila ban long ka jingker khu namar ma u unle ki kamba aga jim jafi pediang ga ne ka sngi dada pinang yo sngo ga ne ga khubor ga sin ga banin kong utrai khot ya pi bo ye ya pi kwa an panon kam ga jing im ga jong pi wadong ba ka e nga ban e no ne ga niam ga jonga utrai khlam khot ya pi pen kala niam utrai khot ya pi wun pen kala ga jing im ga jong pi kan ma ga ne bo jisu um de niam u jisu um de kata ga jing le breu ne ga jing le rukom utrai u de utrai bodu utrai kwa ya kata ka jingle niam ga jong fi ne ban shukala niam ga jong fi em utrai kwa ban pen kalai ka donut ga jong fi un pen kalai ka future ga jong fi un pen kalai ka destiny ga jong fi bad utrai un pen kala khnang ba pinyo ban chong thaj ha un do man ta ga sngi nganget dan pen jong fi fila thaj ban mare ha ga jim jong fi fila persang fila le ga bor ga jong fi ha do man ta fim poi se ru utrai khot e fi ukwa ban kar khu e fi ukwa ban le gi kamba ga jim jong fi what I daw ha utrai khot e fi ga ni ga sngi pediang no jisu ru kumunong pen em jong fi ngin ya dwai ga ni ga por ka mamenta hallelujah try ga ni ga sngi ga mamenta nga sngo bagedon ki niam ko try ki babat e gi ni ki breu try ka niam abi ki try ga no ga jat niam ba ki dang bat e ki try mem shim la khot e ki bakin kala niam try mela khot e gi ni ki khon try bakin pen kala ko kan rat ye ka perthai manga nget ko try ba mehi mela khot e ki ko try ba men yo pen kala ka download ka jong ki ko try ba try na ga jinglong pop shika jinglong hok na ga jing pen rem shika jing pen ksan na ga ta ga ba jaburam shaka buram ba try mela khot ki ni ga sngi naga jingdom shaka jing shai ba mela khot ko triben penon kam ko mela penon kam ni ki breu ki jong me ha ga bible ablay hallelujah ha ba kila ko ngo ime ko try ngini i ko try ga jing try ga ba crowd ga ba play ga ba memenle ha ga
GM ke joki ni kesengi. Kata ke mensim ai dau barok kan da sange no ha ke kerteng ke jong Jesu. Badaduk ni kesengi ke try kin siang hoi try yes Lord. Badaduk ni kesengi kin ong try penon kami nganget ko try. Ha bagi long balak kloy. Ha bagi long available na menta jong me ko try. Nganget me men le ye ke ki ba crowd ke pala. Ha ke jingim ke jong ki ko try. Da ka bor ke jing try men sim ba khoi. Hallelujah. Nganget ko try kin ya na ka bor ke bor no ni kesengi. Kin ya ko try na ke jinget ngai ngu try mela kren ko try begini ki khon ki la pen sngoy na ka ktien. Try no na kesengi kinom ai daw show na ka banta jong me ablay. Kinom ai daw show ganong no ka daw. Haba me khot bakin chakri bat. Haba me la khot iki ko try bakin wan semekin one bat. Kanam dan show ki ding pengkiang kanam dan show ganong no ka try. Ka ban ka ai ke GM ni chuki ubreu ne uno unom la show ban kang. Uksoit le ne uno unom la show ban kang iki. Haba me la khot iki ko try ngadwai ngaker kui wei pui. Ha ka tengu Jesus nang penem. Amen. But amen. Try nang kerkui fi nang ai bore fi. Wanom ai daw show but no Jesus no tasngi. On penon kam bor ba ke James fi la fi nang non kam ke jing dawai ke jing slok fi la an phone hang ni ki number ke fi screen ke jang fi ba sawan chene ke office ke ji ke badang ne ha apa nang thamai nang kriam ngi don ne no ro sngi ba ro sngi sa jan jo ke yo ngi na sngo bha ngi na sngo comment e ba ni kendo ifi kuble shibun amen.